Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni menta kasni jongka arphau ture u yayong arhajar arpsao ki senglong kmi jongka shnong marshilong bat ka nongba marshilong kila pelong ya ka jingya pat ba kum ka jing penram ya ki riu trangsnam ki bala shim ya ka jing im jong usamna rangba pinskhem lang lingkoi ha ka arturik yayong arhajar arpusao Haglan tiya ikjan kajaka blatip kum karyat thaulong hagani kasngi ki patba kilatur shadu thanan maukerwan bandawa nagibor jongka an baki deiban kem mardor ya kinong penyap lane ki riu trangsnam khnang banang ni shakmat kan omjashu kum kini ki jingja Shushu kuman shupen ken mau banadu ka arterik uyayong arhajar arpsau balalap ya kamet yap jong uni uri rangba na kaliang jong katanat polis Kam shem la yo kem yanu ne lapksa yanu hadu kini kisngi. Kani ka penpau bakat nat police department ka badon hamau kerwat kam shem la shim kya. Ya kum kini ki jingjia ke baju jaman kapor hamau kerwat. Lasdang ye ke jingyat pat ba nadu ka yo wan shnong marshilong. Bat layat pelun ya ka mau kerwat la penkut pat hathanat mau kerwat. Kajing klat no jong le urang ba. Wat lang ngintip mano bale dan rei tang utau tang kita ki bale kitip kita ki bale kidei kinong sho no breu kat ban shim no ya kajing im kwa kodor jong le urang ba ngi penram jur bad ha kaju kapor ngi bo kajing kerpat ya ki bod jong ka ai bakin le ya kebenta kebadai ban le lem tengkai hado ban yo ban kem ban kwet ban pensitom kat basyong kai nakaliang mak atar pa dia pi ban yudon kang ban yai trelang ban pendrem halor kane ka jingja bat kum juru na ka benta kini ki jingja jia basniu kibawan jia hapo kadong kathan ka jongi Nakaliang jonga atar pa dia pi ba habadon kum kini kijingjang haki hing kisem jongi haki kun kikti jongi tungirwan syakma ban ya trelang nam ban dio mal biang sasisin ya kasuka sai haki shnong kitau imlang salang hakelinti senking ban didong kitan baro away kerpat na kabenta jongki kikmi baro ba tongin ya trelang haba na kabenta kajikha ba nyenla panumatra ya kabha kamya kapo ka imlang salang timenta kumni swab yen sedang ya kane kajik na kaliang jongi mida pendram jur ya kane kajingle dusmon jong kini kirunar lani kiriu trangsnam hakaju kapor mida kerpat ya kaan ya ka badai ka bapet ya kane ka police department ba kin ya syakmat ya kane lane kin tokit banlap ya kini ki riunar ani kini ki riu trangsnam ki bala peniap ya une urang ba ngikum ka snong berarti ka snong nginom yo nginom syong thaj hadu banginda yo ya kajing bisyar ka bahok kata kade kaba mangikum ki arteli kisnong nyelarai banginom syong thaj banyo ya kajing bisyar ka bahok banginda kerpadru ya ka police department ba kan penkloy ya kane kenang ba nyinyo ya kata kajing bisyar ka bahok nyo iba haba kibriu mentah ba ki yak yang kamta me ki kena school mo ki balech ki school nang ne naki niki arteli kisnong pada ki we kisnong ki mamarjan jungi haba ki lech ban school syamo kurwat haki school ba pher ki badon hakat ha mau kurwat kila don kajing sier kajing ting kajing ma ya ki khon ya kini ki khon ya kini ki kena school wat ki kimi ki paro kim not show ban pha ela ki jong ki khon lane ki balech Syaki kam ki jam namar ngitip baka mau kurwat kadai kacaka hakaba mangi ngilet ya kijing don kam barok lah haki kam office lane haki kam ye kam hat
rai kini kisngi kalabu ya kajing siir kajing ma kumta kumta nakaliang jengi nida kerpat ya ke polis departmen bahkan penkloy ya kene bangin yo sya ya kata kajing bisyar ke bahok nyo iru ya kajing sneu kumbala kren de kinong kren ki basya khmat mene nyo iru ya kajing kenrei jong une udrox ha kini ki snong ki jongi nga khamtam nga kren ya kini ki arteli ki snong pada phi kum ki kimi ki pa haba ki don ya laki jong ki khon ki ba ha ki jing ki sam ki balangop hau ne ujing di ubas new ngada kerpat ya phi ba phinwan syakmat bat ngi kum ka snong bat ki bor jong ka an khnang bayang ngenia perkhat kum no ban le ya kini ki khon ki balangop ha une ujing di bas new kumba ong kawai ka jing tho bang i kumba ka di ka thama ba ka balai ka bang i manta kam de sho ka thama ru nuclear lani de ki bom kumang i ong rengi i ba ka di ka thama ba ka balai manta kan de lemba unu drugs ubala kan rei ba ha ka imlang ka salang ka jongi kumta ka de ka benta ka jonga ka jongpi bangin shim ye ki di ki senjam bangim nom aili bat ki nom ailat ye ki di ki jing sneu ba undrong ha ki long yeng ki long sem ki jongi ka don ro ka jing ong ka bang i barabor hakilat patay kubor baka mau keluar hakipor kibaladap ka di kasnong baka jaka ka balong peaceful ba kajaka ha ka ba unong way unong ar ha ba uwan usngan ba henry menta kandiat snam i baki unong let unong wan ha ba uwan ha mau keluar uting usir usmit u have the what ha ki certificate u utaw breu ka kata ka breu ka bangilaban chenya kumta ngisngaw kumba kita ginong mau keluar ngisngaw kumba mangi kinong southwest ngila do no ka ching chenya na ki waypat ki breu kumta kane ka di ka por ka di ka benta ka chungi ka bangin penpau sa ka perthe ki ba bon ki pai ba na ka chinong kading ngireme ka daw ba kanong ba ngim sngaw shancho bat ngi persya ya kini ki comes new ki ba ja ha ka ka dong ka than ka jongi ngi ju i bat ngi ju sngaw ba ka we ni ki benta hang te hariat tholong kalong ka we ka daw ba ha ka ba bon ki man sim ki ba kodor kila suyap no yelade ngem tip na kano ka daw na gibabon ki suong benta ka nakataka di habayap ubri urong di habayap hanturong di imat kane kala suday tang ka jing kano na ngilaban ong bakum ka dong kathan ngidon ka jing suba kabakila don kibreu kibala not bansim kabu wat ka jing em jong kibreu don ru kibaong hana ba ka kompanyap ka jong ki ya kibreu ru kalong ka bang ngim itho ithaw syo kalong kibreu kibala expert ban panyap breu kumta nakaliang jong kum ka dong kathan ngin husiar habang iyat ngiyang habang ilet ya kapor ben mit ben yong ngi haban na sumar ilade namar kaktin jong blero ko ang kita kiba sumar ilade u blero un sumar ya ki hande kitu kibreu kiba suya ya gamit ya kayong sumtip ya ka ero tikam no blero un sumar ngi kumta kande ka banta ka bangi ngi sumhaban khot ya ki pai ba nong sanong jong ki baro artri kisnong ba habang iyat ngiyang ngi haban ya da ka sumar om bangin suya kulmar kumto